Unyang taser la neusi kadao bala jukot hakatin nongway buat bala jukot dag riwat bania la ne ka scientific name kumu cremistica uami bha hathem riboy udiu kunja khnyang bo phertam na kwi pat ki jai khnyang ki badon haperthei ubalong ban bam badru ba ki pat ba ki yo ban bam tang chisin ha ki sausnem Yau ni khnyang la jupanya seriem bat khot ru da khnyang World Cup namar umi betik ha kapor basdang ga World Cup ka ba kaperthei baro ka wei ka shongshit ban ap ya ka ne ka chingi lekai ka ba he tam ha perthei ka ba jupat long shisin ha ki sausnem Henry Watla ha ka ne ka sin penlong ka ba menta la pen kan ria ya ka World Cup hadu ka arpoi trik jong banai November 2024 ka ban long hari Qatar bat la pen kan ria ai ka ti ka chingi lekai namar ka jingshit palat ha ka tegari ka ba deiru ka sin ka ba ar bla penlong ya ka World Cup hadu ba Asia Henry new nyang taser umi betik haga ayom jungu kata ha ki benai me bat banai jun ki pai ba ka them ribhoi ki shongshit bha ha ki ni por ban legit nyang taser khamtam ha khlau yosir saidan kabri ki jaka ka bau new nyang taser umi bun bha don shibun ki jing pla ha new nyang taser ki ba longru kum ki jingmi batang sisien ha ki sausdem ka jing stet ban he kan san ka batang ha pedeng ki khendiat minit bat lada omlap ban kam bat penyap ban thep hagi kenja ketang si la ne kino gi kenja kelong ki balong ban thep kum ki kelong plastik une khnyang long shu ban bam namar u balong ban bam udai tang u badang shumi na khndo bat sno hagi tana ding la ne ki ding red bat lada khnyat paniap ya une khnyang kami ka rong ka ba yong dambit hagi khti bat ru ka ba i kum ba ki khti ka ingkhong kum ba ingkhong ga do bala thang slam hading Lim lah kadang ulat ni mat. Kat ni ka beneng sai benai. Sebelum pak apa nih tu apa itu wan. Sai dah nak ki. Macam kenyang bawa nak kerang. Pas kain lah telan kerang. Telan kerang. Nyat pa. Nasi pa. Saya baru lang abang pa ile. Apa tu? Song tan phi ya. Yang dindi phi. Pro ngawai na lo muni ta. Sa situ mana? Akar dia ni. Apa makan tu? Dah ikan mah. Oh dia. Oh silok ngam masuk dah.